Agini ke por ngai ku blei fi baro ke kerte mu try jingi Jesus Christ. Ege sngi ba kemen basa si sien ngini akan duk biang agini ke por ban ye pet kat to gat ni na ke tien chang blei. Ngakwa agini ke por panawan lam ke wei ke ching kren ha pedeng chang fi. Ngai kini kan long ke ching ker ku yangi baro la dangi snap lang. Amar kini kan tolong yangi ba in kamwan ha chan yo blei changi. In snow tu ege jing dan rangkat chung o. Bat ngini o ban mani ye ke men siem ke basisha. Aku angan ong fi ublay chungi udah umday ublay bacngai ublay chungi umday ublay balayam ublay chungi udah ublay ba im wadan rangkat bat ni uba om ngadan rangkat higi caka baro ublay om nga ngam dap ya kabneng bat ke kendau kajing don rangkat chung kalong higi caka baro ya kita kibas ngau tu kiba pediang kiba acknowledge ya kajing don rangkat chung kinyo ya ke kesangti chung kajing tray ke chung Rai kita kibam tip bat kibam pediang ublay unom force ya lade ublay unom le jubor bandrung hage cing im jung unom ubrio handrai tu baro kiba ye tu baro kiba pediang itu ublay udan rengkat bat ni hagi por baro pada kijaka baro na kata gadau ni ke por ngan keren gini ke cing keren kaban wan lam ye fi katu kat ni ke cing ngau tu bagai cing siam thang ke cing dan rengkat jung ni ublay ba im An sedang ya kini ke cingkeren kumni namar ngisyam ya kini andaki kini ki kpa ki layap andaki bahiyan ki basem jengi ki layap ni jubu ya ki dore ki dar jengki banten ken mau ya ki tu ki beri ke belalek no na ke cing im jengi ta ke baong kumni ngamut setia ba ngan persya ya ke jingbu ya ki dore ya ki dar jengki kini ki kpa ki ba iet ba thon jengi ki belalek aswa jengi Hage jing shisha ngin bu e kidor kidar turki pangin ken mau e ki namar kim don show bat ni ngin ken mau ki kam ki babaha chunki ke jing hikai chunki ke baki ke hikai ni ngin ken mau ya ki e ki ba hikai ya ki e ki baki ki hikai kam tam hage jing e dai bo play ngin buat ki ka lati chunki bari ki kam babaha ki baki ki le ngin bu e ki dur chunki ada kalong kepala ngidengin pensa ya kan nam ya kerteng jengki namala da kile ki ai bahai ni anda ki layap no ngimdengin klet mdengin haram ki rengi syem gini ka wei ba kat ba ubriu dang im ngimna dan kaman bu ya kedor kadar cungu na ubriu layap ngi dan kam mangin bu kum ga jengken mau ni lada ubriu jengai nangi ni lada ki ba iet ba thon jengi ki jengai nangi ngibu daga dur jang ngipek ban ken mau tu brio ne ka brio ne gitu kibat iet kibat thon ba jengai nangi rei ki bajan ki be don rengkat bat ngi ngim ra don kaman bu dor bu dar mar ki don rengkat bat ngi bat kumta ter na gada gada ma kwa ban ong ye fi gini ke por jisu ong ini ki kentien da fi pule na uyo anes kala nong ka khat sau ka khot ka khat pra wangan om ino khun swet ya fi handrai ngan wan I pat ya fi ike senran jung angan om ino khun swet ya fi khun swet udai balayap ki kini ki kpa khun swet udai ubam dan kimi dan kpa syo na gada gadau ya ki kimi ki kpa kalong tang hage jingkan mau jisu angan om ino khun swet ya fi ngan nom long kum ki kimi ki kpa balayap ya fi ngan wan I pat ya fi ngan don bangkat pat fi Siame gani gawai ba ublay jungi uday ubadan rangkat pat ni nagata gadaw ngis ngong thu ngim da don kam manbu e kadur ke jong ublay ngim da don kam se banginda thaudur yu ngim don kam man mani e kadur jong namar udan rangkat pat ni im rangkat bat ni bat kumta ter sakawai kabangi ngi siam hangi hapo parthai jungi ila da pinpek keleng saudong kibrio kibabu ya kadur jengki Gatawi ki dur mot jengki ki stesu jengki hakapor bakidang im kidai ki diktator ne kidai ki nong sensyar ki ba sensyar don bor
bat ki baban ben ki brio ki diktator keleng saudong ke perthai ki jusna la ki jong ki stishu ki ju phawa ki dur jong ki yeng ki sem jong ki brio haki school haki institution haki office ki ba pher namar kini ki brio ki sngau thu ba kimla bandon haki jaka baro da ka ba ki bu ya ki mau da ka ba bu ya ka dur ka dar jongki da ka ba bu ya ki stishu kin hap man ken mau ya ka dur jongki kin hap man ken mau ya ka e ka ba ki ong ya ka e ka ba ki le bagani ka jing bu dur bu dar ka dei ka kenja dak ne ka kenja sign ba ngi hap an ko ngo e gitu ki dur ngi hap an ko ngo e gitu ki dar don ki ba kwa ro ban mane ki dur ba ki dar kani ka dei ka rukom ba ki diktator ki le ngakwa ban ong e fi wat hang ni hari chongi ro ngai i kajing bu dur bu dar ka ba palat ye kinong sensyar kajing bu dur bu dar kajing house tissue ye kinong sensyar ki badang im am dei ke ai ka bas ngau ternat mau brio badang im ngim dan kam ngin pet ya ka dur ka dar kham tam ye ubadon hapdeng jengi ngim dan kam ya ka dur ka dar jengo namar ngiyo i o man ka por Nagata gadao kini ki diktator ki bu ki dur ki dar jengki keleng sodang katu gari ka baki ke sensyar man impose ni ban wan lam ya ga jing shep tieng ki brio man pen ken mau ki dei maki ki ba sensyar bat kum ta ka per re ublei jengi ude ublei uba im ublei uba dan rengkat pat ni ulong kum ukpa uba dan rengkat pat ni ublei jengi ublei uba yap ublei jengi ublei uba dan rengkat pat ngi barobor uday ublay wa im wala da pituai uyo sngaw yengi da fikren unjuba nangta unyalam yengi uday unong yalam jengi nakata gadaw da pipet mensua haga por jong ke kitab jangka hukum ublay umsya satya ya kihun Israel bakin budur boda ublay ukhang ya gajing budur boda ni ya gajing mani kidur kidar kiba yadai shaphang chung o bat lada ki mani ki dur ki dar kan long no kum gajing mani blai tha da fi puli na ke Deuteronomy ka lonong ka ba ar phau ka de khot ka ba saw blai ong ni ki kan tien men om thau blai yala de lemni ka dur jong ka ai ke ai ro ka ba beneng shajrong lemni ha khendau shapo lemni ha ka hapo ka khendau menom dem yaki lemni syakri yaki nabanga utrai uba ublai along uba tutsyen uba penuan ne gajing palat ki pa haki khun hadu ke balai bat ke basau pateng benrio bat yaki ba isi na ublai ong yaki khun Israel uang haba ai ka hukum yaki kene gede ka hukum ka ba khmat e ong menom dem yaki weki belai menom syakri yaki weki belai menom thaudur lemni yaladi lemni kanu gadur kabah beneng sejrong kabah ga khendau syapo kabah haga syapo ka khendau menom syakri yakitu gidur namar nga ngalong utrai bo blai do ong ngade wa tutsian bad bo penuan de jing palat hadu ka balai bet ka basau pateng ye kita gibe isi na Pitip kaba thaudur kaba thaudar kadai kaba ublay sngau tenat kaba mani kidur kidar kadai kaba ublay sngau tenat satya nadangi yang keren ni kani kasuk la se yo brio bas ngau thu e ke jing don rangkat jong ublay kasuk la se ki brio kiba mat e ke jing don rangkat jong ublay man kapor e ke jing em chaki mangim dan kam dor ngim dan kam dar ban mani yo ublay Henry kibrio kibamtip ya ublay kidur kidar kiarap yaki dasi itu ki statue itu ki blay thau kiarap yaki makin sngau thu ya ublay ngaken mau idon iwe ikna ibalik pulih syabar ni kena ihabane sa hostel lang begitu ki Hindu bat kitu ki Hindu anak ilai keren panggajing syakri blay itu ki Hindu ki ong ini ki gentian i ong e ong kum no phila phin mani yo blay wa phi mio ida ong ngiti yo blay ba ngi mio i nginom mani nginom tre hi bangin mani yo blay bangin mio i nagata gadau ki wanra e gitu ki dur blay thau ke hostel jong ki adem ki mani ki puja
ya thang dhop akum ta peter namar ki ong ngimla ngin mani yo blei ba ngin yo kata gede ge jing shisha ngimla ngin mani yo blei ubang ngim tip ngimla ngin mani yo blei ubang ngim yo ngimla ngin mani yo blei ba ya jing ya piar hang ne gede ba blei jungi blei ba ya blei jungi blei ubang ngim yo asnyo blei jungi blei ubang ngim yo Lesi le dangim yo e ka dur ke jong uro handrai ngi yo ke jing tray jong ngi yo ke kamba ki ba ule ke jing im jong na kata gadau ngim non kam ka dur kadar ngim non kam mengin mani ka dur jong stishu ngim non kaman mani ka dur jong ublai thau ni ublai ubang ni thau hi de la ki jong kifti dai ngi tep ba ublai wa im dan rangkat pat ngi day ublay ubayap, day ublay ubajengai, day ublay wala pet no na ke jing em jengi. Mangin siya pe u tang hakadur bangin ken mau u. Lay udan ubah day ublay wadan hapadang jengi. Hagani kesngi nga kwa bangan ong ye fi ba pin enjoy ye ke jing dan rangkat jeng u. Haparo kipor jeng ke jing em jeng fi. Namar uday ublay wa em ubadan rangkat bat fi. Wisaya orang ini kikentian da pipuli no wisaya kalanong kabasapo kendai ke dekat ke bakat sana do ke bakat niau. Uang ke kemi kala ban kelet ya ikun jong ke syadem jong ka. Atau ke kemi kanom isnai ya ikun ibaka kadang aibun. Yang wat laka ke kelet. Rengang anom kelet ya fi. Nele landet ya fi dan lele do ya. Kan mau ke kemi kanom la ban kelet lai jong ikun. Wat laki don ki brio gini ki sengi brio ki basneo ha ke jing influence ne ke jing perkhat ki babakla ba bret no laki jong ki khon handai ka dei ke ba ado kata maka kemi kan kelet lagi jong ki khon breu blei ong ini ki ketien wat la kemi ka kelet lagi jong ki khon ngate nganom kelet ya fi ne le landet ya fi dalam ne ok kan ma utrai udan rangkat pat phi mana ka sengi ke jing em chapli unam ya fi Lagi ya kendo jing ni dan ada ke jing sok ke jing keman ublay udan rangkat pat ni unum no ni nale landat yang mensiam jeng da mensiam bakho jeng ublay udan rangkat pat ni mensiam jeng udan rangkat pat ni un yalam yang ni un ai jing job ke jing em ke jeng ni na fidan ha kanu kapo khot kerpat ke keteng jong jisu ni mensiam bakho un tray udan rangkat na ke jing em jeng ni Blay sibon ublay unker kuya fi ngakwa pinle kemen haga jing daron kajeng man kasngi mar ublay unom ino ya fi le landat ya fi dalilay ro yan blay sibon